ngu yu blay ubala ai kan ka lat ban sakri yu ni pediang so bhai pi baro sakane ka jing sakri ki para bangai ba i naka liang jong ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang Presbyterian Lumshyiap ka ai ku blay Kyrpang ya pi na ka bynta ka Women Sunday ya pi baro ha ka ne ka kerteng utrai bau nong jongi u Jesus Christ kum tangi khot sobha ya pi baro ki para bangai sa ka jing sakri ya ublay ha ka ne ka online service lingba ka YouTube channel jong ka Balang Duwai bo ublay Nonggialam dau min Syiem ya ka ne ka jing sakri ham tam ya ki Nongshyiap bynta baro ha ki program ki bangin sa pendep ngin buti hau blay ha ki Jingrwai tungin pendem Jingrwai yang ngu yami atrai bo blay bo pa jong yu ba peneng balong kli jong ka Balang balong kli jong Kyrpang kestan yang ngu yami atrai mi penyo ya kan kalat lang baki bor jong ka Balang mungin yo ban sakri yami Kyrpang na ka bynta ka Women's Week bat ka Women's Sunday rang ngu yami hakan ka por bangin bendap ya ka jing sakri ka jongi hakan ka Women's Sunday ni Kyrpat ya ka Nonggialam ba ka jingdarangkat ka jong me lang bau min Syiem ba kui hakin Nongshyiap bynta baro atrai iban bendap ya ka program hakan ka por kindalong apa ka Nonggialam ka jong me atrai Syiem ya ka por ka badang sa jong jing sakri ka jong me ni IT ka tang ka jong me balong trai no jongi amen inya betang ya jing sakri ka jongi ya ublay da ka bang Jyrwa ka Jingrwai ka basau kat khot ka benengkong ba ar basau bat kuras dala dak ne ka Jingrwai an khot ban pule bat bu ka Jingrwai ya ikong Ibashisha Wanswett Yang datu ya kababha ne kakten utrai Borya kita ki basha ki lok udan yalai Not balang udan yal Not ban yang marway Not ban bat katomus kem ko mekito tre Crow la jot ias kem bom not kono bleya kita kod yudan yalada bot not balong udan yal not ban yang marway not ban bat katomus kem kom ikito tre gospel ru hadu banda pai soitan bat kikin hon bat nakin hon jong utrai not ban long udan ya not ban yang marway not ban bat katomus kem kom ikito tre Shua pangan let hau play kitchen Duwai ngan puli kat tu kat ni kita khot naga ketien ke jong play ke pangila ban Syiem naga kitab jong Deuteronomy lenong ke palai puai kita khot ke Darryl bat naga kitab jong ke Esther lenong ke basau ke khot ke bakat sau hadu ke bakat nyu kikintien ki ba ongkom ni tulong ki baklan bat ki Ibashlur wat yo lem ni wat syap tieng iki na mau try bau play jong mi ma uhi un net ringkat ban mi un am ino emi lem ni kan tat no emi na mar lada ha phan sngap no jar ha kan ni ka por ti ka jing rap bat ka jing palat
kan mi ikijiu nakaway pat kajaka. Nray pa pat kayeng ukpa jong pa pinjot no. But batip letsi pa lawan syakata kahimak nang nakabenta kapakum kani kapor. Anda kumta ke Esther kalau hukum yaki pan penpai ketien ha Mordecai kilit yelum lang yaki jiu baro kibadan hasushan batu yasha jingit nakabenta jonga. But what bam limni di laitsi min mit lani min sngi. Ngaru pat kitay samla jonga inyasha jingit kumju. But kumta ngan net syapo sya Syiem kabamlong kat bakum kaan paladangai nganyap ai nganyap. Kumta Mordecai ulalet no baudale kat bakum kata baro kabak Esther lala hukum yu. Tungin let hubleh kijing Duwai. Kupa jing babling kipen pawi kijing snungu yami kutrai pamipli kelat ring kini kipor kiba kebangi kendo ikin kijing pang. Trong COVID-19 kutrai Longshlur kajing khanglat ingi bangin kiu kayeng kajong me ndai kutrai lingba kitiar kilat trong teknologi kutrai lingba kini online service midapna pat ingi bahagani kapor kutrai ya kabangi ngin yo panyo sngo ya katien kajong me patru ban shakri me kutrai iwan nakmat jong me ban pen pau kajing sngo ya me kutrai marketing don ringkat kajong me hak tayo baro shtayo ya kabame melalui bat melasumar ai kini kalat pat sisien ya kabangin yo banyo sngo ya kubor kajong me hak ni kapor ko jis konrat ni Duwai ba me mendoreng kat kutrai hak ni kapor nadu ki baro ki Nongshim bynta ki badeban Syiem ki bynta kajong ki kutrai ni Duwai ba me mendoreng kat bit ki oi doreng kat ru nadu ki iki Nongshim ke special number ko jisu doreng kat ru be kong iki ba me hi melabo banlong ka syakri ban ai ka Nongkren hak ni kapor Kyrkhu rai ru kutrai hak kamra ka bahaneng ben sle kutrai ba ka kupor pengin yo sngoling ba kan kapor kutrai kandalong ka Kyrkhu ingi baro o trai shimtiru Jingiaseng Kynthei o iki Dkhar ki jongka kinong kitkam ki jongka nang aibor ki kutrai ka bitrai ka kam ka jongmi bat kumju ru kutrai ngi kerpat ya ka minang don kat ru bat ki service ka bingin yo adien kutrai trai ngi pan kini ki baro ta keteng jong jisu nang pen amen. Mentang ilapoi sakawe pat ka bynta jong ka jing sekri berkata kalong mangin ya ngau ya ka Nongkren na kaktien ublay na ikong Lucetta ni ai ublay na jing sngongu na mar ilong ibalakloi ban pediang ya ka jing penbet jong ka Jingiaseng Kynthei Balang ban ngingai scam ublay undan ringkat bat ka kubor ka ba ngin saya sngo akan nikapor te Jyrwa bangin yo sngo ya kubor ngin yo ka special number trayo na Miss LF Dkhar Miss Esther bat Miss Jyrwa.
chairperson jong kini ka Jingiaseng iba penyak hakani ka por ka bynta hak women Sunday kumjuru yapi baro kidkhot jong ka Jingiaseng Kynthei jong kini ka Balang Lumshyiap ngai khublai shibun namar bapila ailat yang bangandon bynta batpi hakum kini ka por banganya sa me ka ktin ka jong blai hak jingrakhe ka jongi menta ya kini ka women Sunday ngengen bo blai uladon rengkat batpiru hakiwei ki kam kijing perkhat ki jongpi ban hakum kene kapor ka bamenta ngasngau bakadai kalat ka baublei uple yang iwei pe iwei bengin yo banya selok lang kumni nakaktin ke jongu hakum kene kapor ka bawat ladang idon hakiyeng ki sem ki jongi bengin ya shong khap hakiyeng ki jongi klemda yo banwan sa ka yeng ke jong ublei ndreu ublei ulapan la yangi lengpa kene ka kor kijing start ka bengi yo hakene kapor ka bamenta ngila ban sam yakaktin ke jong blai wat sikit riving ke jongi lengba kene ka YouTube channel jong ka Balang ngai ku blai ke Jingiaseng Kynthei ka bala khot so bhaya nga ban sam yakaktin ke jong blai hakane ke Jingiaseng ka ba mentam stem ni so thu ki para bangit baro bagani ka long kapur ka bakhim ka long kapur ka ba yangi baro ndrei ublai umju no yangi wat hapdeng kat kene ke jing ka bangi matru uyai don rengkat bat nganget skam bahkan ni kesngi ka Kyrpang ke jong uru ngin yo ban sngap yakaktin ke jong u nalaki jong kipriu ki bo blai ulakhon ban shakri ya ka kerteng ka bakhoi ke jong u hakum ke ni kesngi ka bakrau ka bangin yo ban rakhi ya ka ni ka women Sunday ngakwa ban ai ku blai kesngi ba Kyrpang na ka bynta ke Jingiaseng Kynthei habaro ka wei ka Jingiaseng Presbyterian Assembly bat khamtam yapi hangni haka Balang Presbyterian Lumshyiap chuwa bangin poi sekwai pat ka bynta ngakwa bangin ya let chuwa ublai haka Jingrwai ablai kupa jungi bahabneng miyo ban metip khamba trai ki jingmut pa ki jing perkhat ki jingi baro on ngi pinya ki baro atrai kat kum ki jingla ba ki jing start me ai hangi drengi Duwai mi atrai ba mendon rekat ba ki jing shakri ki jongi baro hakani kasing hibaro kawai mendon rekat khamtam bat kashakri ke jongme kabadon ke bynta bansa mi kaktin ke jongme naladi hi kamdon ai atrai kanrat dreng ap khmi ingti ya ke jingarap ke jongmen sim bak hoi jongme don rekat ban ngi hakani kapor bat hakani kasing hibaro kawai hakateng Jesus Christ ngi pan amen ngiyo ki para bangen bakathim jong kani ke women Sunday baka KJP assembly kalabu hakani kasnem ka bymta kalong Longshlur banwanra ya ki jingkylla bala pensyong nongrim naka kitab jong ke Esther kalenong ka basaw ka Dkhar ka bakhan riu bala boru hangi ya kani ka Saphi ka bangadai banya sam hapdeng jong phi ya kani ka por ka boong Longshlur hapdeng ki jing tenju ki baka Esther ka yakendu kat kum naka jinga thu khana hakani ka kitab ru ka pen ya ki jing tenju ki baka Esther ka mat kilong ki jing tenju ki bakat hadu bakala bandu no ru yala ka jong ke jing ke jong ka ke Esther ngi ken mau baro ka dai ka khna ju ka khna samla ka baba breu hadu kata ban ka balale shong shane shari Babylon hakata ka shinong Shushan bandan rengkat hangta batla ujong ubakha ujong ka ubalari la sumaria ka nadu bakadangrin ba uta udai Mordekai kidai kichiu gibalasha ring mrau sha Babylon bat laong ba hakata kapor hakari Babylon lasinsha da Syiem ubakarteng Syiem Ahasuerus hakijing ja baro kibalatho agaktin ki jong play hakakitab jong ke Esther layat ho yangi chapang kani ka theb habriu jong kichiu kaba nda haba Syiem jong kata kari Babylon ulapen hiar khetno ulapendo no ka jinglong Syiem ya ka Syiem ka jong ulani kam hadai ka jong ungi laban ong ka bagarteng ka pasti ki menteri hakahima ka jong u kila ong ya u ba udan kamban wat no da ka weipat ka thei bhabriu khanang ba kanyo banlong ka Syiem ka jong u Syiem Ahasuerus ulako ngu ya kata ka jing betha ka jong ki bat laong balapen long ya kata ka jingjit ya kata ki thei bhabriu bat ke Esther kalalong ka wei
na pedeng jong kita ka ba utau Syiem Ahasuerus usngo bae yaka ba ulajit yaka banlong kata ka Syiem ka jong u. Henry laong ka ktin ka jong ublay ha kata ka por haba kala long ka Syiem jong Syiem Ahasuerus kala hab ban mat yaki jing tenju ki bashir kai. Kala hab ban du no ru let's say yala ka jong ka jing namar lajit yaka banlong ka Syiem. Kidan ki ba sultan nat ha ka jing jong ka Esther. Kidan ru ki ba shir kai ki ba ka haban mat ha ka jing jong ka kum ka khun samla. Ban laong ka ktin ka jong ublay hang ni haba ka Esther kala long ka Syiem la jarang khat bahakum kata kapor une uhaman ubalong uway na kikinjam menteri barang bae jong Syiem Ahasuerus ula isi kela ye kini kijiu nakadaw kajing le bom sunyo lani kajing bom burom jong uta ubakha jong ke Esther ubakarteng Mordecai tang nakabenta kata namar ba umshim ladem ya u haba uya hasurap gumta uhaman ula len banyathu Syiem sepangkani ban ula ongru badon kita kijat menriu ki besapriang hakahima barok kaweng ki bale bom ken burom yang kat menteri ubakrau jong kahima ka jong me pat kumta don kam ban penduk no yakini kijat menriu don kam ban penjat yaki don kam ban penyap no sesendon yaki kata kalong kejingkwa ka jong uhaman Mdan batip setia kaktin uplay ke tu yangi. Mdan batip setia bakata ke Esther kadai keciu. Namar Mordecai ula betha lupaya ka nudu pas Sdang ru. Bahkan empin itu ialah di hakmat jong Syiem lemde. Hakmat jong kiwei pat kipara Kynthei kibiadon lang bat ka hakata ke ying Syiem. Laong ba hakum kata kapor haba Syiem Ahasuerus ru ula syuku ngo ya ke ba uhaman ulaong bat uhaman mdai tang bo usia tho yo Syiem ya kata henrai uda ong ru ya ba unda tho da kata ka hukum syakita kihima kisnat baro kibadon hapo jong kihima ka jong ba kata ka hukum kalong ba en penjat en penyap bat en pendu no ya kita baro ya kita ngin syem hagane kalunong kebalai kedekhat kebakat lai jong kani kitab ke Esther kepada ong kumni ba uhaman ula ong yakini baro bakidai ban jot no sendan bat ban penduk no sisendon yaki dekumta uhaman ula ong Syiem badai ban penduk no sisendon yakum kita kipriu baro kumta ulatho yakata Syiem kanang ba Syiem unyo ban syap da kata kasati ke jong laong hangni hakadkhat ke bakhat lai bat lapha yakishiti dakinong petdak shikishnat ki jong Syiem baro ban penjon ban penyap bat ban penduk no yikijiu baro bat samla bat temen bat kena bat Kynthei hakawei kasi hakabakat lai tarik ubenai ubakat arken ubalong unai adar bat ban lute yakaspa kejongki kata kalong kejing kwa kejong uhaman kejing mut sneu kejong u yakini kipriu kijong Mordecai bat jong ke Esther nda haba Mordecai ulaya snow balapen benai yakata ke hukum jong Syiem Ahasuerus mau ulas musi namar utip ba mau lambat kejat menriu jiu baro kibala syareng merau hakahima Babylon gin sasyak penduk no kejinglong briu kejongki hakani hakata kari kejongki kumta da kejing susi thang ya kata kejingja Mordecai ru ular pong dikijan kibakan ulas le eladiu du udupe bat ulalet pansyong hakmat kata ka kerdop ke jong Syiem ke Esther kam simlatip ya kata ke jing ya kata ke hukum ke bo Syiem ulapen mi daitan nda Mordecai ubalale ya saudong hakmat jong kata ka kerdop ke jong Syiem ba layo
ya kata ke jingya ki jong namar ke jingya thu jong kita ki yunok bat ki wei pat ki para Kynthei ki badon ha kata ke Syiem jong ke Esther ndak laya sngau ya kani ke jing ke khubor ke basungsi kalale kumnu kalale show to wei na kita ki nongpet ya ka bat kala ong yu kerteng jong deu hathak kalale chu bat kala ong ban kali balai bo Mordekai ule kumta namar kala sule ranru bo uriam kumta de kita ki jan khan ki bajot bat balata do dpai Mordekai ule ya thu haka Shapang kata ka hukum ka bo Syiem Ahasuerus ula penmi hakata ka hima barok kawe ba yaki jiu baro nsa penyap nsa penjat bat en penduk no ru sisendon yaki na kata ka hima Babylon Mordekai Syiem lahun tangkata Ndre ula airu hake Esther ya kata ka kon balatho ya kata ka hukum ban Ibashisha ya ka ke bau tau Syiem Ahasuerus ula pha ban le na ka bynta kita ki kun jiu baro ki badon hakata ka hima ka ka bau Mordekai ula pha ya ka Esther hakane ka por ban le ula tip baka kadon haka kerdan kebahajan jong Syiem ka kadon haka jaka kebabiang bahkan la ban kerpa ya Syiem bahkan la ban le ban pelat yakini kikun benriu baro jong kijiu kibadon haka taka hima Babylon menta ke Esther kan le umno kadon menta hapdeng ke jing tenju ke bakra ayo kan le kadon hapdeng ke jing kadon hapdeng ke jing so jenjar ke jing so leng kum ke jing so leng ka men Syiem jongka kan le kumnu kan ne ken para banget kade ke jing tenju ya ke Esther kan le kumnu katem balada kan le hakmat Syiem klem da phakon mau kawe na ke jing ibakanya kendu lani ke jing penchitom ngila bat ong kalong ba kan hak ban mat bet ya ke jingyap namar ba haka keldan ke jong Syiem laong ba hakita kipur kini kim hadai jong Syiem kimla ban shulat menyekendu yu Syiem hakanu kanu kapur ke ba maki kikwa lemda Syiem udah khon banyak kendu yaki kumta ke Esther menta kala hak ban syak ya kene ke jing tenju namar kala ong msem lakhot ya ka hapo kita kilai posni Mordekai indah boloi asngau ya kata ulalap ke jing dom bat ke jing bitar ke ba msau la shu ban ong da kumai pan namar utip sai baka kadon haka kedan baka la te ban pelat ikini kijiu te baleken bakan ong ba ladakan litmi akamat Syiem lada Syiem kwat ya ka kan sasya penyam Mordekai menta Syiem baka Esther kalong tang maka kalat jing pelat na kabenta kijiu baro kibadon hakata kahima kumta ulapan bor yaka da kiktin ru artan kibalong kum kiktin perngem kibau ong hangne hakat ka nong kebasau hakat ka kebakat lai ke ong kumni ula ong yaka Esther tuwat perkat halade bapa pan kamlat haka yeng Syiem ban yaki jiu baro kani kalong kaktin jing berngem kabau Mordekai ulabu hakamat jong ke Esther wat mot batang bapayo syong mapa ka ying Syiem ti pan lat no tang mapa ngi baro ki besong akan ni kisnat jong ke jong Syiem Ahasuerus ti ngin yap lot balai paparkat pade kai nang tala dangi puli syu nginyo I hang tu ya kijing ong ya kijing berngem syu jong Mordekai ubal ong pa lada pancus ngap no jar hakum keni kapon pan samat ya kijing jot ru hakayin kesem ke jong pa bat hing pa jong paru kita kilong kiwei pan kijing berngem kijong uni Mordekai ya ke Esther balai uberngem sasin ngan ong namar uyo I bahake Esther don galat jing pelat yaki jiu baro kibahap ban mat no yaki jing penyap yaki jing penyat bat yaki jing penduk no yaki hakata kahima ke jong Syiem Ahasuerus kumta ke Esther
ndah bakalayak sngawi kini kiktin jong Mordekai kini kila shan na kejemut jeng perkat kejongka kila pensung tu haka bakaru kadai keciu kumnu kan sngaw kumnu kan suk lada kayu i baki wei kin syapen yap bat maka pat kan syusyong suk kumta haka ying kejong Syiem kumta kala kular bakan persyang banwat ya kala bakan lej hakmat jong Syiem mentah hakani ke jing tenju ke Esther ke Donkam ban long ke Briu ke Ibashisha bantur hakmat Syiem wat lada Lumshyiap lakpat yaka hapo kita kilai pos ngiru ke Donkam ya kata ke Jinglur ban yo ya ke Jinglur ke Donkam bantur seprang ya ke jing tenju bat ban pan boru na ublei bo nyarap yaka bakan le yak ai kaba maka katmu banle kumta laong bakala phaktin hau tau at hau hathak ban ong hau Mordekai khelej ngarungan persyang hendrei khelej mame lej ong ya kini kicu baro ru ibadon hasyushan bakin penlong ya ke jingsha jingin lai sngi lai mit kentup maka bat ki wei pat ki Kynthei ru ibadon lang rengkat batka kani kadai kecing tenju ke batrim. Mentah kalahap pan mat. Ndalakut kita kilai sengi kecing syak jingin ke Esther. Naka benta pan pelaj ya laki jong kipara jat benriu ke jongka. Kaladai mentah bantur syaprang daka Jinglur klem Jingiaseng ting ru. Wat lada Syiem Lumshyiap lakwat yaka. Kumta daka Jinglur kalarai ban lej hakmat Syiem. Kumta kalariam da kita kejan Syiem pat kal ongru hau tau Mordekai lada ngan let hakmat jung hapo kini kilai posi ba Lumshyiap lakwat yang aru ai balada ngan yap ru ngan yap sisendon kapapen i baka Esther kalapen pau ya la ke jong ke Jinglur hang ni bakam Syiem la syapting wat lada ka hapan mat ya ke jing yap ru hakakti kejong Syiem ahasaras kumta kalapen skem yeladi bakan Longshlur bakan lej hakmat jong Syiem ban lej pan na ya kata ke jingpan ban pelaj no ya ki Briu ki jong ka baro na ke jing temu ke basniu jong uni uhaman Kaya kata ke jing Longshlur nginya pet hang ni para banget. Kumno ke Esther kalapan pau ya ke jing Longshlur jongka hakapan ningkong ban tur hakmat jong Syiem. Hadin baladep an syak jing in lai sngi lai mit maka rengkat bat ki wei pat ki paraju ki badon hangta hasyushan bat ki wei pat ki snat jong ke hima ke jong Syiem. Laong ba kala riam de ke jing riam Syiem kala len hakmat jong Syiem. Kala yeng hangta ke pelau. Kabalong mar persyak bat ke kamera ke jong Syiem. Syiem ahasaras ndah bolo yo ya ke Esther. Long kumbah. Ula yo ya ke ke kabapher kabapla haduk kata-kata. Bat kam Syiem lalong kumbah maka katmu. Kam Syiem lalong kumbah maka kamun. Hendrei Syiem ahasaras laong ulas ngo bahas kat dai banyo ya kene ke Esther baka yeng hangta bat kumta laong ba ulas ngo bahas haduk kata-kata bat ulaong ruyaka pakwa ayu go Esther Syiem ngan ai ya pa ya ke bapapan wat lada kalong shiteng nakahimaru kata kalong kejingong jong Syiem ahasaras lemdadai ba Syiem usngo bahaya ke Esther kan jendalong ke bae ya ka bakan ya chaprang bat kani kejing angnu lani kejing terang jongka ban pelat ki Briu jongka hapdeng kejing tenju ki bakrau ke Esther kalatur chaprang ban ya kendo ya Syiem bat let's say ngikum ki banget ngiong kalong kamon ke jong play ban pendon kam ya ke Esther nak benta ban pelat ya ki kunju baro hakata ka hima Babylon. Kumta Syiem laong bahabau laong ya ka kumta ba ayu kapan ke Esther ru kalaong baka kwa pan kwat ya Syiem bat ya haman sya kata ka Jingrwai ke bamaka kan penlong.
Haka Jingrwai bala penlong ke Esther ke tin ublay ke tu ingi hang ni. Ba Syiem sasisin pat haboloi kendo ke Esther. Ula keli biang ya ka ya ke ju ke jingkylla. Ko Esther ke ke ba phakwa. Ngan ya pa Sdang na ka himaru. Kata kalong ke jinglakloi ke jong Syiem ban ya ke ba ke Esther ka kwa. Gumta ke Esther ru kalong hakata ke Jingrwai baka kwa. Bau mau bat haman kenwan biang haka Jingrwai ke ba lasai ke sri. Hayeng jong ka. Gumta Syiem ru ulap pediang ya kata. Dalalong kata ke Jingrwai haka sin ke ba Syiem ula ong biang ya ke Esther ya ke jo ki jingkitin ki bam Nongkren menjua ula keli biang ya ka kumta ba ula ong ya ka ku Esther pakwa ban ong ayu ke ke papan ngan ya pa Sdang na ka himaru kumta nginyo I hang ni ba ke Esther kala jubab kumnu hakalenong ke ba hinyo ke Dkhar ke balai ke ong kumni. Ke Esther kal ong kumni kedai ke bajrong ngan pule ya ka kumbala tho hang ni ka tin ke jong play nda kumta ke Esther Syiem kala ya thu bat kala ong lada ngalayo ke jingsngo bha khamat jong me ko Syiem balada Syiem sngo bha to an hanga ya ke jingim jonga ha ke jingpan jonga bat ya ki breu jonga ha ke jingkerpa jonga namar lade no yangi manga bat ki breu jonga ban penjon ban penyap ban pendu no yangi. Kata kalong kejing ong jong ke Esther. Kalayat ho menta Syiem haba ula keli yaka. Kalau ong pet jane ke ke pangakwa kalong. Ba kumbala penmi hakata ke hukum balaya slow. Ba me penmi aku hukum ba penjat pendu no penyap no yangi baro kibila syakring merau. Hakanik hima Babylon hendrai ngate ngapa name ba menso bha ban pelat no ya ke jingim ke jongi namar yangi la demrau ngiladangi pule ke tin ke jong bleng inyo I hang tu kumnu bu haman ulaya kut ban siu dak pisa na ke benta kita ki bri ki ban lek penyam ya kini ki ju baro haka hima Babylon baro kawai di nang ta la ong hang ni ba nda haba Syiem ulaya snau ya kata nda haba Syiem ulaya snau ya kata ulas ngutu imat don hakan ke Esther baka kuat ban pelat menta Syiem ru lek se la daklem la tho akak tin ke jong blai handai ulas ngutu baka ni imat ka dai ke jiu ndrei na marbo ula yaka shim la kali ru la dangin pule hakibai ki benta ki basa jong kanika aktin ke jong blai hakat khat ka ban riu le ke Esther kalaya thu persha uta ubalalet ban penshoy pensat Syiem hasaras kat hadu ban pha tho ya kata ka jing tho ka hukum ban penjat ban penyap ban pendu no ya kini kijiu hang ni la tho kumni hakat khot ka ban riu bat ke Esther kala ong unong ya le persha bat udusman uni haman bamanken kala ong persha ke Esther Syiem hasaras ba kata ka jing musniu ka jong haman kalong namar bau isi yangi kijiu pat kumta ka jing mu jong kalong ban pendu jat no sisendon yangi na ka ni ka hima hang ni Babylon bat kalaya thu Syiem ba uta ubadon kata ka jing musniu ubat mu ban penyap ban pendu jat no yangi baro udai haman ken Syiem hasaras Syiem lapoi perkhan. Bauta haman menteri ubama ushan ya ubalalong ubakrau na ki menteri baro uni penpan unle kum kata kakam. Hendrai namar ba ulas ngutho ya kata ka jingpan jong ke Esther kumta Syiem hasarasru ulapha ban pasino ya haman. Ladon shibun ki jingja hapdeng kata ka jing yathu jong ke Esther hadin jong kata ka jing thu jong ke Esther ba udai haman kila don bun ki jing khmil ti jong haman nama shim latip
moi kita barok kan te kumta ula kemilti ba un sale no kumta yu Mordekai ba un sa phasi yu kumta ula shna yu ding phasi panyo phasi no yu Mordekai namar ba shim ko ngu ye ki hukum ki jong sim bat jong Haman kumta ter te long usim ula hukum badai ban sdien phasi no yu Haman hau tau jo ding phasi uba Haman ula shna ban sdien phasi ya Mordekai kani kalong kechingle kababhale singila batong jong hasaras ya uni ya kani ke Esther namar ba ulayarap ban penduk no ya kata ke jingtmu basniu ke jong Haman yo i ke jing bha ni ke job ye ke jing sniu ke jing tenju jong ya ke Esther ha ke jing im ke jong ka kala penlong ya ka bahkan job hai ni we ibenta ibah khamat ibah kalamat kum ke jing tenju ha ke jing im ke jong ka menta ngenyo shu saka wei pat ke jing shlur jong ke Esther hang ni kale kum no hadin kata pat kale kum no hadin kata hapa las din phasi ya Haman ke Esther la ong hang ni ha ka dokh alnong ka bapra da do ka dokh ka basan ter haduk ka bakhat wei la tho akaktin ke jong play ba ke Esther nda haba ladap bansdien phasi ya Haman kalau ong shu ya Syiem kumni ngap ngan puli hang ni bat kalau ong kumni bat kalau ong lada Syiem usobha bat lada ngala syam ke jing skobha khamat jong bat lada kata ka ibit khamat Syiem bat bangalong ka ba pen skobha khamat jong ai ba entho ban pen kala ya kita ke shiti bala perkhat sni do Haman ukun hamedatha unong agak ya ki ba ulala tho ban penjot ya ki jeu ki badon hakishnat baro ki jong Syiem kata kalong ka jing pan jong ke Esther da ka jing shlur kala let hakmat jong Syiem ban ong saya kan nede ka wei ban pan baya kata ka jing tho kaba hapdeng ki hima jung ki mit bat ki persha la ong ba chisin balatho la shon sharp la shon muhor da ka sati ke jong Syiem mla shu ban pen kala rei ni yo i hang ni ya ke jing Longshlur jong ke Esther kum ke breu ke banget bat ke basane ha ublei kum no kala pen kala kala ktaru wat ya ke jing long jing im jong Syiem ahasaras haba kalapan ba pen kala no ya kita ki jing tho ya kita ke siti baro bala perkhat sni do Haman Syiem ru ulak ngo ke Esther kala ban shu da ke nikiktin ha Syiem ban shon na ki jing mut jing perkhat jong ba kalong shisha kabashlur kaban not ban pan ban pelat ye ke jing im jong ki hajar ngut ki kun jiu ha ka hima Babylon kalau ong kumni ha Syiem ban pen itu ru yalati ba makaru kadai ke jiu hakum kata kapon ko ong kumni ha ka ni ka dokhat ka wei pan namar kum no ngala ban sha ban yo i ya kata ka jing sniu ka banja ha ki priyo jonga lada lani kum no ngala ban sha ban yo i ye ke jing penjot ye ki kha ki man jonga kata kalong ke jing ong jong ke Esther kum no ken ngala ban sha ban yo i ye ke jing sniu ke banja ha ki briu jonga kata kalong ke jing penitho jong ke Esther ya ladi pamakaru kadai ke jiu lani bangan la ban sha bangan yo i ba kita ki briu jong Haman ken penjot ya ki kha ki man ki jong abaro kata ke jingkren jong ke Esther kala pen ya ka mensim ke jong Syiem ahasaras bat kumta ya kataru Syiem ahasaras ulak ngu ya ke jing betha jong ke Esther kumta ula ai ya ka sati ke jong uru banda habala pen kala ya kata en sasyon muhoru da ka sati ke jong hangta Kiai kita kicing kala. Sengap para banget. Kumno ke Esther dah kicing Longshlur jongka. Ban let hakamat jong Syiem. Ban pan ni kita kicing pan baro nak bentaki para jiu ke jongka. Kat haduk ban pen ya ke mensim ke jong Syiem ahasaras. Bat ban ai boru ya ka bat ya Mordekai. Bakin pen kala ya kata kicing tho.
kaktin ke jong play ke thu yang ngi la dangi pule shu ikiwe ki bynta jong kani ka kitab da ka lenong ka papra kumno ba lapen kala ya kita kicing tho baru loong ba usim ulai bor yikini baru arngut bakin tho badha kata ka jing tho loong bala ai bor yaki jiu ki baladon hakawai pakawai ka nong ba bakila banyalang bakila banyayeng nak benta la ke jingim ban penjot ban penduk no ya ke bor jong ki briu hakiwe ki snat ki bakta kti ya ki jiu bat luteru ya ke spa jong ki ngap kalalong mar khongpong ya ke ke bau haman ulah hukum ban tho ya ke ke bau haman ulah kuwa ban le bat menta da ka Jinglur jong ki Esther lala ban pen kelaru wat ya kata ka hukum ka balaong ba enmla setia ban pen kela da leiru na malashon da ka syap ka jong Syiem ngiyo i hangne ki para banget kumno ba ka Esther da ka Jinglur ka jong ka galatur saprang yikini ki jing ki bashir kai hadu kata-kata kat hadu bakala bandu no ru ya la ka jong ka jing ndrai kam salia ya kata balai ka Longshlur hadu kat ni namar ba ka don ka jing ngai ka bas kem hala ujong ublei ubadon bor ubala Nonggialam yaki haki babun ki jing bat ki kem haki jing ya lenti ka jong ki kum ki khon Israel kalong ka briu ka bala klet no ela ka jong ka bor baka syong hakaket kum ka bahadai ka jong Syiem hasaras bakalong ka way na kisim kiba kraw bat kiba jan bat Syiem kalakret no ya kata ka kerdan bamaka ka don ru namar ba ka ya laki jong ki priu bat ka kwa ban pelai ru yaki nakakti jong uni uhaman ki para banget yo hakaktin ki jong play don shibon ki riu shlur ngiken mau kumno u Darryl ringkat bat ki laingut ki parlok ki jong uru kumno bamaki bat ki kita ki parlok ki jong u kumno bakilaya syakam Syiem Nebukadnezar balabret yaki hakalawarding tang namar bakim tre ban mani yakataka dur blaik siar kabalashna Syiem Nebukadnezar bat habalabret yaki hakalawarding kabaklem don syuk kataka jingduna jong ke jingklut haka maki kila habban mat ya kata ka jing tunjuk ke bakra Shadap Meshach bat wabet niku kila habban mat ya kata ka jing tunjuk ke bashir khaitam ban pen haduk kat no kis kam kata ka jinget ke jongki ha ublai jongki kani ke jing tunjuk jongki relay ka long ke bashir khai haduk kata kim sim lating ya kata ka lawarding ka balashna Syiem Nebukadnezar abala penyeng yaki hangta kim sim laing watang kendiat ru kakting kejong blay kaya tu ya kata wada pedeng kita ke jing tenju ke bashir kai gila Longshlur ban yeng hakat pada pedeng jong kata kading bat laong ba kim sim laing ru kani baru kepeni ya ke jing Longshlur ke jong ki ban yeng pedeng ke jing tenju namar baki tip sai ba ublay udon ringkat bat ki bat ba ke jinget jong ki kalong ke baklan hatu kata hatu ngiru ngilong ki baklan kum ki bril ki banget yo ublay hatu ngilong ki baklan ladangi mat ki jing tenju ki bakat kini kum bak Esther kamat hatu ngiru ngilong ki baslur bantur saprang yaka bat yaka ding kumbala sya kini ki laingut ki kun jiu ki bala hap ban yeng hapdeng kata kalawar ding ke bashir kai ke jong Syiem Nebukadnezar ki para banget bait baro ngisung tu baka jing ke jongi kum ki kristan ru kalong bangin naka bentaban pensngo bahaya ya uplay kamper wala dangi mat ya ke jing yap ru ndreng impat simlatib kat nungut na pedeng jongi ki balalak bansya ya kita ki jing ki bakat kita kat nungut na pedeng ki kristan ki jongi ki badon hang ni ari kasih jantia ki banut ban mat ya kat kita ki jing ngila juya sngau sepang kan nabon kabala long kristan ningkong hakipor ki bamen bakaktin ki jong ulay kelas nang ban wan hari kasih jantia kala long ka Kynthei ka benengkong
kalau mat dia kajing tunjuk na yeng nasam habang ipet dia kata film sepang jong karung yo isha ya kata ndrei ke bapli kat gitu kajing tunjuk kalau Longshlur ban yeng da kajing nget ke bas kem ba u play u ba kanget ulong play u ba em bat u ba ki bahayeng hasam lemne ki wei pat ki ba isi yo ta u play kenam la setiaban penkela ya kata kajing mut ke badan hakahi ngidai ban put dia kenuksa jong kanabon wat lada hakini kisngi ngila ban yo shibun kicing pelai ru ndrei ngidai ban yeng scam hakata ka jinget ka ba mangi ngidon ngimla ban klat yo Darryl kumnu hakipo jong Syiem Darius kumnu ba Syiem ru ula berat ya une u Darryl haga krem ke jong kising tang namar ke jing penshoy jong ki wei pat ki paraling score jong ka hima pa une u Darryl te shim lamani ya une Syiem lemne ya kita ki blay ki jong Syiem ba ulamani dem tang ya u blay jong hi ba tang namar kata ke jinget blay lahap ban berat ya u hakrem jong kising ndre u Darryl ru ulayeng scam haka jinget jong u da ka jinget bau play un pelat ye u nak sentur jong kising kum taru kalaja ye u Darryl haka jing Longshlur ke jong u ba un la ban yeng banyale persa ye kita ke jing musni jong Syiem kat hadu ba Syiem ulalet pan pertajam hakmat ka krem ban ong u Darryl ko Darryl hatu uta Syiem ubama me uta play ubama me mengen ula pen em ne em ya me u Darryl ru la ong hoi Ublay ulap ha ya ki angel bakin pen kebom bakin ka ya ka sentur jong kising bakim sim ladat satya yanga laong ke kitab nong bisa kini baro khai ki ka ong ke kitab jong Darryl kini baro ki thu yangi ba Darryl ru ulong usamla Ibashisha hapdeng ki jing tenju ki bakat kita hendrai sim lakan rantien no na ke jinget ki jong u ya ublay Ngiyo iya ka wei ki Kynthei haka tin ki jong blay haka kitab nong bisar kal nong pasaw kumno ba ke Dura kalong ke Kynthei ke Ibashisha kalalong lupa kanong yutu lupa ke jong blay kalalong ke bri ke basani askem ma blay bawat lada ke sungtu ba ka hap ban let banyale thma ya usisera uba blay ulapan ap nang ba nyale thma ya ke Israel hendrai garu kalayeng da ke Jinglur ban kentu ya barak baudai ban ya le ya kata-kata ma persya ya usisera usungtu balemdak ani ke Debora ka de lang bat u kalong ke ba ya u bo nya le ya kita ki sipai lani ki pa ya pom jong uni usisera ke Debora klem ke jingkentan da ke Jinglur kalong ya ngaruk ngan le ringkat bat me bat haba kala le ringkat da ke jinget scam ha ublay ru ula ai ke jingjob ha uni ubarak ringkat bat ke Debora bat kumta kila job ya kata-kata ma kumno sapang jongi ngiru ngidan kat ma kebangi hap banyale man lakas ngi ha ke jingim ke jongi mentali le ngidan apa deng kat ma ke basirkai hadu kata-kata kat ma kebangi makin kisngi galong ke basirkai ngimla banjer syu tang kani ke bangimat mentaru kalau day lupa katma ngidon na pedeng katma jong ke jingsyak hang ki yeng mani bangimla banwan banya lumlang banya selok banya penkrau ke keteng ke jong play ndrei ngidon ka wei kalat jing pelat ka bau play ling ba ka jing start bola ai hu briu wat ladangim yo banwan hang ni ndrei ke jing pelat kalong ling ba ka ni ke YouTube channel ngila ken menta ban pen priang ya ke gospel ke jong play hato ngiru ngilong ki Longshlur kumkin Nongialam jong ke Jingiaseng Kynthei kumkin Nongialam jong ke Balang ban tur saprang ni kini ki jing nginut pan ong ngiyo i hakini kisingi ki bangidon hapeneng kini ke jing kangdam jong ke perthai namar ke jing don jong ke klam ke belasar ke perthai barok ke wei ngimtip haki wei ki bynta jong perthai ki briu ki lek kumnu ndrei ngi aingu yo blai bahang ne hari khasi jantia jongi ngidang don kalate bangin yo ban mani yo blai wat ladangim yo ban wan si ki Jingiaseng
Hendrai kumbangi ko ngu iki jing hikai ki jong blai ba wat ladangi penlong iki jing selop haki yang ki sam ki jongi wat tangsi yang si sam ru hendrai ublai usngau ya kita ki jing khot ki jongi ya kita ki jing kerpat ki jongi bat kumta unang please usu yangi ya kene kala bangin yo ban le kumta ngakan mau haki tu ki por padang sedang ka lockdown ngila don na pedang ki jing ki bakrau hadin nang tu Gibriu kila persang ban penlong iki Jingrwai ki sinong ki thau ki jongki ban pensngau si ki para benriu baro iki ta ki bakinnya don lang ha kata ka Jingrwai men ba 4 sim la batha iki maniru bangin le ha kani karukom ngalaya snow ha kata ka dong jajan ka bangisa mangi ha kata ka singi Jyrwa ba ka sarkar kan khangno ya kani ka jing penlong Jingrwai lengba kini ki kor jing pensawa teng hung ki bangi ong Jyrwa ya katu kasni hakasun sajan Jyrwa ba pen pena ya katu ka hukum ladon iwe ilong kemi Kynthei iban ka balang jongi hi nang tai na put muri ibala let penlong Jingrwai lengba kata karensan lengba kata ka teng hung jong ka we ka dong ka bamar persya bat ni ila Duwai na ka bynta ka ri bat nak bynta ka perthai baro kawai ngayo ya ka Longshlur ha ita itemen ilong kemi ibala temen ibala don prapaus nem tam ai karta jong ndrei ngayo ya ka Longshlur ha ka jinglong kristan ka jong ba ila tur sapman ban let ha ka taka ying ban Duwai lengba ka taka ko jing pensawa jong ka taka sinong halor jong kini kijing ba kijing tenju ki ba mangi kum kari kejela ka iri India ka parthai hi barok ka wengi mat bat ngangen ba ublei usngau ye kita kijing Duwai ki jongi bat nakata ka daw ngiyo ban penlong ni kini kijing sakri ki bakum kini ngidai ban long ki Ibashisha namar kata ngidai ban long ki ban nemteng buon nangi ladangi long ki Nonggialam haki Jingiaseng haki sinong ki thau baraki we ki bynta ngidei bandon ka Longshlur kum ka Debora ban long ki Nonggialam ki Ibashisha ban tur saprang wada pedeng ki jing ki bashir kai ki bakum ka Debora ru kamat banyatur di kathma ngiru ngidei ban Longshlur kum kita ki priu kum ka Debora hi ki banut banyalam ya ki we patru saka jing sakri ke jongi ya uplai ngien syapting bun sien le se ngi kyo ru namar ngi yo bakane ke jinglong jingman kalong kabam iti kana hadu kata-kata kabam iskem habala ong ban pli ki ying maniru kat nu ngi lakamen handrai bun ru ngim simlas kem ya kata namar ngim sungti kana ya ke jinglong jingman jonggane ke perthai namar ki jingja perthai ki pen isai kedar bakam pat don satya ke jing skem ban la ban pelat yaki jing mani kumta hapdeng kum kita ki jing pin kyu ki babun ngitai ban long scam ha ka jing yet ki jong yu play kum ki kimi ki pa ki long kimi khamtam ngidon ki jing ba ki jing tenju ki bashar khai ki ni ki por ki jing bam ngau scam ha ki long yeng long sem jongi khamtam ha bangi perkhan yaki khun ki kti ki jongi ki badang don hapdeng ki jing pule ki jongki nganget kalong kumta ya baro namar balai habang ibu skol iki kun ngikmi lanti bakin nangkin start bakin sup hakalawai ki jongki la sala sisin andrai la da jano kum kani shanu kan kata ka jing jongki kun kan yalam la sala sisin hakalawai ki jongki yo lupa ya ki jing dum namar bakim yo banit skol kum nukin ki kerdan nakawai ke kerdan sakawai pat bakin yo ya ke jing start bat ya ke jing pule ke bakham sajrong ha ke jing ke jongki kini ke di ke jing tenju ki para banget kum ki kimi ki pa ayu ke ngin le menta ni hapadeng kini ke jing tenju ki bashir kai hatu nginut ban yeng yele persya ikini ke jing tenju ngimnut ni hapadeng ki hukum bat ki kendon ki belate yang ni dak hukum jangka sarkar ngimnut banyale persya ya ka hendreng ni aingu yu ublai ba ublai jongi ulong ublai uba ulong ublai uba plelat wada pedeng ki babun ki jing khanglat ru nginget scam bat ngidon ke jing kermen ba ublai unyalam yangi ladang inut ban yang persya
yakini ke jing tenjuk baro. Kumno ngin yang persya ya ke jing tenjuk baro. Haka siti ke benengkong siki koren kelenong ke bakat riu ke dekat ke bakat lai ke ong kumni. Tu da syarai pi, tu da yang scam pi haka jinget, tu da Longshlur ya ladi. Tu ngin sim ya kan ni, kum kawai ni ki atiar. Haka jingim ke jongi man la kesni, haka ni ki por ki bynta. Kum juru ladangi pulih haka kitab ke barim, haka kitab Deuteronomy kelenong ke balai pawai ke dekat ke bahan riu ke ong kumni. Tolong ki baklan ban Ibashisha. Wat sngukyo lemne wat septing namar utrai uba ublay jong me mauhi ulay trengkat bat me bat no yame lemnay kimtat no yame. Kipara bangin kaniru kadai ka atiar ngin kan mau bakaktin jong ublay kadai ka atiar ka banap kum ka white lam alyang serti. Ladang yang scam hakini ke jinghikai jung gaktin ke jung ublay nganget scam bangin kyo satya wat ladang hak ban mat ke jing ke bakum kat maru bangin ting satya bantur saprang yakini ke jing tenju ke bawan hak ke jing ke jongi kawai pat kalong kumno bangin yang yale persya yakini ke jing wat ken randin na ke jing tenju lani na ke jing jenjar lani na ke jing khaupu tru wat kau put. Wat jue no nakata ke bapilatmu. Haba pilanget hau blay. Nget scam hau. Yaisha. Ya kita kicing baro. Yaisha ya kita kicing tunjuk baro. Kumbau apostol poru ula yaisha ya kicing ya kicing tunjuk. Kibawan haka jing kecung kibalong kum kita kiding tendung. Haka jing kecung haba ulang nget ya Jesus Christ. Wa apostol por ulo ong kumni shushu wong yaisha yayale yikini kicing yale baro hadu kebakut hadu banda job nangta ha kebakut nginyo ayu kai kebai nong ladang ilong Ibashisha bantur persya yakini kicing tenju kektin kecung play kebo apostol por ulo tho ha Timothy baar kadkot kebesaw kelenong kebesaw kadkot kebahnyo ko ong kumni ngalayale ya kata kecing yale babha ngala pendap yala kecing pet ngala ri yala kecing nget kani kalong kecing aimen sim kejong apostol Paul yang iwe pe iwe bangin Longshlur bangin yasha ngin yale ya kita kecing hadu panda job tenang ta ha kapakun ladangi imru ngin ong ngala pendap yala kecing yale ngala pendap ya kecing pet hong kejonga bat ngalari hok ya la kejong kecinget kejonga kumjuru nak bynta kikun samla ublay uhikai kumno ya piru ha kejing kejong pi kum kikun samla kejong ublay piru pidan kelengkor kebakya bankit nak bynta kekerteng kebakrau kejong ublay ha kejing ruai kebahan rius pa arpunyo unong ruai ulong hangtu kumno kadai ke jingkentu bangin Longshlur kikun samla jong ke Balang kikun samla ki badon ha ke jinget ya ublay kan mau ya kani ke baong kumni perthai dap tang jingkylla nakut syakun kapen thame yangi ta ke jing sngopa usaitan Syiem jingdum utrai don borlut khejot ko samla katma Syiem jingdum karhem pha menta ya pi kikun samla pidan ru hapadeng katma kabashir kai hadu kata namar jingkylla ki babun jong kani keperthai ublay un ai piru kabor lada pi sangap ya kejing khot kejong bat wat pendam ha kejing penthame kejong usaitan Syiem kejing dum uyai sensyar don bor ha kani keperthai ndrei wat ai lat kan mau ya kaktin kejong ublay ban pen scam ya la kejong kejinget hu nakabenta jong pi ki hap ki barit ru Lese happy pila abatong ni ting impat don Hendrai dakan mau lada pijulet jesang kena barabor ngatharai pinken mau bahaya ke Jingrwai ke baong ha ke Jingrwai ke basan spa kendai ponyo ke baong ki kena Kristan baro pal ki don katmaman kasngi ban job ki pop baret bakrau go Jisu to yarap yangi
ki kena ki baret jano pen pai wat ma piru hakan ka por ka bamenta pidon na pedeng ke jing tenjo ha pedeng ke jing na mar balai ba pimyo ban late school pimyo ban pule te kumno ken pin kiu kelas le sipikali amelati ya kata ndrei kan mau kaktin ublai ke hikai yangi piru pidan kathma wat jusyap ting ya kata ndrei ngidei ban job ya kita kijing baro daka kerteng kejong Yesus Kristus nginget skam bahakawai kesengi kini kijing tunjuk kin sakut no ngin sayok ban let si Jingiaseng kijongi ki kena ki barit pin sayok ban let school banyak ban puli ki kuat kisla bat pin nang kiru haki kerdan kijong pi nakawai kapor sikawai pan ken mau ya kini Jingrwai nadu dangrin lada pipin melin pan ya kaktin kijong belai pan penlet jingmut hakini kaktin Jingrwai ki badon ka kuat Jingrwai ngenget kita kin long kijing ai men Syiem kin long ki atiar ki ban Nongiashim ya pi ba pen la ban tur syaprang wat lada pidang retru hakajing nget bat hakajing syakri ublai Longshlur namar kata ban shania ban nget ha ublai ban leru ya ki ki ba pen ngobha ya kamon kijong ublai to ublai un ai happy bat hanga ya kamen Syiem ke Ibashisha kajing syampang kajing klan bangin la barabot ban bu ya ka hima chung ublai kum kakam kabak mat hakajing kajongi kabaman nakasngi to ublai un Kyrkhu ya kan ka kubor hakan ka step ublai un pendap yangi dek abor kajong bangin nang yai long ki Ibashisha halakasngi ban mat dikijing tunju hakajing kajongi namar ngi tips camp ngim la lat yakini hendrai tang dek abor ublai ngin job kita baro nakabenta kaburom ublai amen Ipen pau ka jing songu ka bakrau ya ikong Syiem ibala ai ka ne ka kubor hapdang jongi batkum ka Balang ni Duwai bau blai un Kyrkhu ya pi hakiliang baro kham tam ba pinang la ban sakri ya ublai hakipor baro kum curu ngipen pau ka jing songu ya baro ki Nongiashim bynta nadu ki Nongtem ki Nonggialam Jingrwai Nongpule Sdang Duwai kham tam ya Nongkren kum curu ya pi ki para bangai ki bapet na laki jong ki ying ki sem bat ya pi ki parlok ki bapet ya kane ka video lengba ka YouTube jong ka Balang komentang ini yo ya ka Pynwai na ka kot Jingrwai ka ba South Park Hatway ka ba bat Syiem tangki Dkhar ka baningkong ka ba ar ka ba san bat ka khoros nang ta adin dang la dap Jingrwai ngin khot ban Kyrkhu Pynwai ya ikong en ding do
tungin ya wai no. Haka ba wai no jong kane ka jing ya selok ka batiang. Ba ka jing syakri ya utrai ba oblay jongi. Ngipan ya ka jing iej ba ka bamayan bat ka bom jukla jong blay ba pa. Ka jing ai ei ba ka jing sius pa ka jong utrai ba unong pat imba iej jong yu Yesus Kris. Ka jing ya selok umensim ba kuj ka ba pentingan bat ka ba hon. To ai ba kinilay kilong ringkat bat ngi. Lemru bat ka kubor ka ba ka syakri ka jong me ka labet yaw sambay ka tien jong me hapdeng jongi. Bakan long ka jing kersyan ya ka jing shlur jong ka jingej hapdeng kini kisngi jong ka jingkylla. Hooj kan long ringkat ru bat kiriungej ki badon hakeleng satla ka perthei ki ba mani bat ki ba pendon burom yeme. Naduk menta bat hala kertaru. Amen.